Tia baju kopor sempoi perkat sempoi perkat ba i Sherman bapnya yang nega peramin Pak das kawai an klam khairu obade pat no mata kata tiga ni gadai kecing ruai ka ba mencu ai pi tang mata banginya setunat lang hang nega por man situ kana ya kawai ka jing tu kana spang kita kilom syua men syua hakapor jong asati juk lingba kecing ruai Karteng yuk tak jengruai kadai kana biria spang kiri undai. Kana biria hapingan ai, siapang uka simen hendai. Kia biria kia keren kai đặt kentin siong sbai haling weird bay sau dong jong ka ringkat kisur kadui tara ki bakam nang ki bakam biria da kumni kirwai Kam tam lei ha ki miet syok ba Kia pawar kia risa Habayap mat ya inu itei samla Kum lu ban pa syat luai dong Yok balu sip kan syu urlong Kat bahang ta krui kia syong da kum ni ki ong Uway uso nyam tra o kaway kaso nay riang Lada piit ya nga tungin ya piit marsyiliang Uway uso trun o bat so kan por ek blang Lada kum ta pi hun tu mentangin ya bam lang Chi kat day e nga i ya pi Wat ju le men le yo nga bam hi Yo pin shu jiao duot yo pin shu i kwa Yo pin shu bin nuot on da bam hi u ba Yo pin shu bin nuot on da bam hi u ba So ring kam so pi nam o kwai dot li kwai dot tham Chi ko on da ngay yo tang bat pi ken yin ya bam Pi day ru ban long ka men sim ka ba jin sur Ngan ai na dong sha dong ngan tang shu kha lai shu khur Lada jing it phim don ni lada ya nga phim mon Pi day ban dap pu son bat to le kat ba pi mon Ngaru ngan ya nai ban shu long tang ki kam kai Lada kut usai telai ngan sap teng du ba thmai Ngaru ngan ya nai ban shu long tang ki kam kai Lada kut usai telai ngan sap teng du ba thmai Khu blei hulak ya pi ngam thak Ngan long kumaji na mar jong pi Ngan long kum radha ha brahma putra Julap karal hakan per brahma putra Hisin kasngi shashi liang jong kangen jingi Hisin kasngi shashi liang jong kangen jingi Ku blei shibon